Hadin ki kubor ki ba lam syak jingsa kemu wei noi lam seng namar ka jingba khli ban penia ikitrok ba shipho bat khar arsaka ringkat ki jingkit palat pot lengba ka Jingkieng Umīam dak ba pan pisa sia ja san spa tengka ka wei katrong ka bor penia district ka iska sel sakalai trek noi weng 8000 fulai kala penmi hukum ba kitrok ki bakit palat khatsan metric ton kimdei shu banya lengba ka te ki Jingkieng haka hukum belason muhor dak district magistrate iska sel district ka kong RM kurba laong dak ba penyahap naka hukum jong katnat boarding ka sor ka harjala haka shitarik noi wieng 8000 fulai kumta ladon kam ban penbait renti ya komya ki kali nalor ka Jingkieng Umīam dak ba penrap ru ban khang ban like ka jingjulor shushu ka Jingkieng dak ba khang ban kit palat pot ka district magistrate kala pentep ba kendon penrking hapo ka section 144 CrPC la penjeri ban laong ba ki kali he ki bakit palat khatsan metric ton kimdei ban yai lengba ka Jingkieng Umīam bat hap ban yai na Shillong bypass lengba ka maurang keneng ka hukum ka batharu yo SB ka iska sales ban bu iki Jakarta lasi maurang keneng bat mauyong ban pei ban yai ki kali ki bakit palat khatsan metric ton ka Jingkit